Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. Bangin ong bakam don kajing 4 kilo. Kanlong ka babakla sibun bangin ong bakam don kajing 4 kilo. Dain mar badon baki sawan hiar manin na council ban pensange. Dainam dain. Kajingwan kajong ki lese kadai hadin baki iba ki ate penginuan mangi menta kasi. Kandangi ka ek program bangin ada ban pembek lupa ngiwan bat bani kendu igenong rap ngilayo snow. Unong thiet ru umuncur bakadon. Kajing ong lang yong kaklemi na kalyang jungi. Kami na unong thiet ba unong di ba mlan mlalaj hakakam khai pateng balai budu dan ni boleh tu boleh syukur. Hendring ila keren kajing keren banang ni smart tong ini khai da ka ba hok. No. Bat kita ki nong rep ru kin le hok. Bat kita ki nong di ru kin nong thiet kin le hok. Kata ka de ka baning kong syua ka ba ngin sedang. Bat nagalyang kajing ki balai ong kam don an ban ot 10 kilo. Kajing ot 10 kilo ka de kajing ot kabla ot palat put. Manong bakam don syuk kalau ngabo bakala. Tenadu mentang kasini nadu lasai kamdai syuk bandon. Kamdai bandon. Badru pandalawan kata ka jing pendek nak yang kasorkar. Kenang ba kata ka rukome pendek ke jing kanlong nagam tagi nong de banam tagi nong thiet kumju. Kamdai ban ni sya liang yenu ino. Telara kadan ka jing pamilik syukur na baroat. Kan baik-baik. Tendai beri pu umar. Ngatrangim dadon kam ban pensong nong rim yumar na kata ka song bangi song. Ni, manong ba otno 10 kilo namar ba umar umbaha kata te nese kamlong galinti ke bebek. Namar mla ban ong ba pin pesan ye ka jing ot ye kini ki jing song ki pin duduk ke pulo ka Borni ka Syang. Kabadon kam kalong ba haba piekot pinong piet kiri ban piet haba kipan udor mar uba biang uba paka. Pi sutuk kum no bani di. Kadi ke jingi di thiet ngim la ban batai lut mangi hang ni. Ka song ka jing start ju pi kinong rep. Kinong thiet ki thiet mar kum no. Ka song ka jing start nong thiet. Mo. Ladanga nga thiet babi tengah syak syukur. Ni ranga di kanong thiet ka start. Lada pi pion di mentai nga. Pi adu mar u bapot la sang no pi beli pion di mar ra no ni mar pi sim no ni psa. Kata kan ke di benlong. Melapat ban subu ya kata 4 kilo tang namar kata. Lada lap yu mar bomlong pen phai no. Kinong thiet syak kan. Bat ngang la thi ka dor ka barem phidi ban umar bo bha na thai lar ka shai ka kom ni kren ni khana ka tim ka thli ha ka kam khai kan mi ka ni ke kamatang gawi ka basahi ka long bangim po asu bagan don ka jing kilo ma upai ba ustad mandabi upai ba wi tip bat ngi ngila pen kre ya kan ni nagalyang jong menteri beri pet ya ka karyang ngalayo ya ka siti shwa ka lai trik mas sedang ni banai ngalayo ban lik jongok ya ka ya kan ni kayo delang ya ka jing syaot ben teladangi ong bakam dan kata ka jing syaot mot kita ki bapet jadi menong kam dan bum kata ndai kiwan menin ban ong ba ka di ben kut nok ka temur kadan nei tenrei ka pala ka long hadien ba i menteri la depan penbet la jing tip su cm la jing tip sa ka hima malim ka jing sya la de ban la da burom ya ka jing khot ngiru ngim kwa ban le politik sini ka kam la ngi kwa ngamwan belengan wan adon jadi ngam dei tengah ka sokar ngi kwa bani trilang na ban wengi ka jing ndai bani simburam ndai bani kwa nam kwa buram hukum gani ke khat mo tingi kwa ban wengi ke jing asar